khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Ri Bhoi ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki shipai BSF mynta ka sngi ka 25 tarik Risaw 2024, ki la ïoh ban kem ïa saw ngut ki nong Bangladesh kiba ïaid lait ïa u pud u sam bad rung be-aiñ sha India lyngba ka Sylhet Zero Point. Lyngba ki jingïoh jingtip ba thikna na ki shipai BSF, la buh ïa ka jaka talasi ba kyrpang ha Byrnihat. Ha kane ka jingtalasi ha ka por kumba 4:30 mynstep mynta ka sngi, ki pulit ki la pynsangeh ïa kawei ka kali tourist kaba don ïa u number AS 01 GC 1071, kaba la ñiah da u MD Ali Hussain na Dhubri District, Assam, bad na kane ka kali la kem ïa saw ngut ki nong Bangladesh. Kine ki nong Bangladesh ki dei kiba la tip kyrteng kum u Mintu, 39 snem, uba dei na ka shnong Baroi Khali kaba hap hapoh ka district Barishal, u Bilal, 37 snem ka rta, na Kamalpur Police Station, Kosba District, u Runel, 31 snem, bad u Johirul, 29 snem, kiba dei na ka shnong Gupchor, Dhaka District, Narayanganj, Bangladesh. Na kine ki saw ngut la ïoh ban kurup ïa ki lai tylli ki mobile phone bad ki kot ki sla kiba shu thok. Ki pulit ki la pynrung mukotduma pyrshah ïa kine sha Nongpoh Police Station ban pynlong ïa ka jingtohkit katkum ka aiñ.